Kinong Tray SSA hapo ka Shakri Jang ko Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association kila rai banweng no e ka jinki hadin arpois ngi ba kila pelong ka jinki syangkalan mongor hamadan malki bandawa penkiu tulam haba crunch kila pathai kubor kokong Jennifer June Sinram President Jong Sinjung kalong ba ha ka jingelang kabalalong ha ka kat khandai trek unaila nakaliang ka sarkar kala ai da ka jingtho ban penurlong ya ki jingdawa kali ru ba menta ki badang mantri thamai kinum ya ringkat shu ka jingsiu bat ki balatrei bonsnam ha ka ba ka jingsiu kala pher kumta na kalyang ka kinhun kala wengno shisendan ya ka te ka jingeki kuman shukandau hangni ba kinong tre SSA kila plong ka jingeki da ka ba shong kalan mongor hamadan malki nadu kalai puitering unaitung arhaja arpsau pandawa pankiu ya ka tulop jongki ka daw bangimut banweng no ka jingi khi ka jongi ka sit in demonstration ka balayat mentala arkois ni kalong namar bang ilayo kita ka jingdawa ka jongi kamut kata ka arpercent seniority ka jongi ilayo kata ka 100% annual increment man usnam ilayo ho kata ka 80% te kamdon long khan tang bahan rei ilayo pa ka base pay ka jongi kamut ka base pay ilaya laban penrikat menta untuk ba join dang menta unum ya ringkat shu badu tu bola join khat plus nem ne khat news nem menshua te kamut kala pher ka jingya salary jungi na kata ka daw ni call off no ya kani ka agitation ka jongi lakno sin pula le ikan do bar kano kasin ka bakano ba ka sarkar kala ai ka kasin ka bahan riyo ba ka sarkar kala ai kini kijing dawa ki jongi ho ngilayo na ka jing tho na under secretary jongi bat kata ka address state project director jongi tingilayo ya kata kila share di commissioner secretary bata i state project director yangi haki whatsapp message ki jongi bad ya ka hard copy ngidang app menta kika papanol ka sarkar bakan penslam ban ai kan jindawa jakti namar ka de ka jing bangun na preng nangi namar ka don kintiat kan sa kinram namar ban penbet ya ka kam ka balarim ka de ka bae tang hapereng arkois ni don kam ka lai benai ka sau benai nrei hapreng arkoisi ban pendap kalong ka bae tina kata kadaw kan sa kelan kan sa jenjar hadu kan ni niru kadai namar belai ni haban penyabiang ko boong ngamo don ki block level ki ba staff ki ba yo tang minimal living wage ru ki yo prahajar 10,000 kam kot tina kata kadaw ki ko ban penringkat hakani ka rationalization committee pede ngila penringkat don kitu belah he ka tulop ngila penringkat no ngila penyabiang no bat menta kala biang bat block level state level district level kila awan at par ke kan don shu tu gap ke am ka tu arpusan hi kala withdraw bat ni film tre hiru ya ka ikem accept hiru ya ka nama ha ka tu arpusan steng siliang ni member jungi iklem bo ka tu arpusan nakata kada ngiru ni film tre kabut nak ka persen kani ka prapo persen milayo ahi tambaya ka percentage ki milaban ken nrei ka base pay namar kumbalong lem ki kam sarkar mo ne ki society ki dadan kita ki basic pay tingiru milayo ya ka basic pay ka jungi ka bangimpat juyo menno